kasang hinyo trap yut council HYC ka wala kasang yut sun ya kilong yeng ki basyakta ha ka jing betai ka kram duyong handai ka maham jur ya ka soka India ba ka soka Meghalaya Persia ya ka jing berbena matla ba ka jing berbena kloy ya ka bailut kesan ha ka be dai ba ka jing jia bajang jia shen ha East Chancer Hills district ka jing su bailut kesan klem ka jing pensisya kam dai ka jing sun handai ka dai ka jing penon kam baklai pisau paj ba ban pen khu ya ka jing le bi ai ban ai ku snam ya ka jing jesi ba buri la ong ka HYC ha ka kalwa wa pelai mta sengi u presiden ka HYC wa roi ka pasendem long ba ka HYC ka keren syai ba om dai ban pelai ya ka pisa paj ba lemda la pensisya shua ya ka jing long trai ya ka jing long tenrai ka jing long nong India jong ba khlat no kat kum ki kot kisla bar ki saki satar namar ba kat kum ka jing tip ka steng bun ki bawan buhai snong bi an bar ki nong bla ki dei bum dei ki trai snong wa bun na ki kila ban om dei wat ki nong shong snong jong kari India ki khambun ki batrei ha ki te ki jaka ti deu yong ka jing ai baluk san klem da pensisya kam dei ki jing le isen ai brew ndai ka dei ki jing bum kit kli ha ka liang ki jing sensya bat ka jing pen kam baklai ki bisau paj ba ka excretia kamut na kam ta ki nong shong snong ki balong ki nong shong snong ba pura om ban ai kusnam nei ban penlong ai ya ka jing ti deu yong be ai ka jing wan lam nong trei be ai nei ki jing sa be ai kanu ka jing seu ku bla le klem da pensisya kan pensilu ya ki tu ki badon benta ki kam be ai bat ya ki nong wan buhai snong be ai kumta ka HYC ka dawa ban pensisya ya ki jing long trei ri jong baro ki bla klat no shua ban menjur ya kanu ka jing seu bailut kesan bar ka jing tokit ya ki kam runa ban itu ya ki trai par deu yong ki kontraktor ki badon syadin jong ka jing pen betai be ai ya kelem deu yong bar ka jing ti deu yong be ai bat ya ki bayalam ya ki nong wan buhai snong be ai sepo ka jela ka HYC ka petpau biang ba ka jing sngulem kamla ban pendu ya krukom trekam ka badai ber ka ai ka soka India ba ka soka jela ki dai ban shim ya ka jingkit kli om ban syuhun tang ban pau kubor ban pen i ba ki kloit mensim lada om don jing itu om dei utrai ri India om don jing pensisya te om dei ban ai ka pisa pai ba la ong ka HYC